and effort that needs to go in. Lapalong ke jing Plie patba yaki Ïing ke beladap te Hapoh Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Shnong Mawphansyiar ka balong kum ka jing job ka bakong san ha ka jing persang jong ka sarkar ban pinbiang yaki Ïing na ka bentai ki nong Shnong hanong kendong. Hakan ikas ngila sa kilang da uramentan gabil moment ubalong UMLA ka ramperai jerngam padu chairman ka MMDC Limited kumukong san bat kibe-kibe. Hakajeng keren kejong umumen ulapan scam biang ya kajeng ang no jong kesorkar bat pen bahaya ki Ïing hanong kendong bat ban pen ya ka avaz devas pledge ka ba pen shlur ki pat ba pan krishan ya ka roy ka par ka ba kentup lang ya baro kidan arpo teli long Ïing ki blayo ya ki sernot pendep Hapoh ka ni ka scheme to present you say to God kat ban la yo ki hap trepa tu persang smart ban idea tadi bala yang hun da ubli gung unu tre you should the best worker ka Hapoh district ka Plie ka program pelatip